Hello viewers and subscribers, welcome to my YouTube channel, that is Jupiter Linked. Khyllung ki khynnah. Ngim dei ban shongshit ïa ka Cockroach Janta Party. Bret ïa ka Cockroach Janta Party ha kyndong, ha nala, ha paikhana. Cockroach, ñiangkalaw de phi. Chish, ñiangkalaw, ñiangkalaw pynïoh pang ban ban. Wan rung ha ki khiew ja khiew jingtah. Pynïoh pang ban ïa ngi. Shish, kum kato ka jait. Nga ïohi sa kato ka mask lei, shish. Mask ñiangkalaw. Hello paralok baroh, nyngkong nyngkong nga ai khublei ïa phi baroh ki paralok kiba ju kyrshan bha ïa ki video ki jong nga na ka por sha ka por. Nga ai khublei ruh ïa kiba ju pyrshah, kiba ju kynthoh, kiba ju bisni pihuiñ, kiba ju isih bha ïa nga, kiba ju comment khlem akor bad kiba ju comment beiñ ïa nga man la ka por. Nga ai khublei bad nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka video. Te ha kane ka video na ka liang ka jong nga nga pynpaw ka jingpyrshah ïa ka jingleh bieit, ka jingshongshit khleh bieit ki Khasi jong ngi ban kyrshan ïa ka Cockroach Janta Party lane ka CJP. Balei phi ïa kyrshan ïa ka Cockroach Janta Party, kaba dei ka party kaba shu shongshit tang ha ki social media? Ka dei ruh ka party kaba mih na Ri Thor lane na Ri Dkhar. Balei phi ïa shongshit pynban ïa kane ka party? Balei phim ïa kyrshan bha ïa ki party kiba la don pa hangne ha jylla Meghalaya jong ngi? Ha ka jingshisha ngi dei ban kyntiew jong la jong kein. Balei phi shu ïa shongshit ïa kane ka Cockroach Janta Party? Ym baroh kiba shongshit ïa kane ka Cockroach Janta Party, hynrei ki don katto katne ki samla na kane ka jylla Meghalaya jong ngi ruh. Nga ïohi ki ïa post ha ki social media, ki ïa pynpaw ba ki ïa ïeit, ki ïa kwah ban kyrshan ïa kane ka Cockroach Janta Party kaba mih na Ri Thor Dkhar. Ha ka jingshisha ngi dei ban ïa kyntiew jong la jong kein, ngi dei ban ïa kyrshan ïa ki party Khasi la jong kein. Ki party Khasi jong ngi ha ka jingshisha ki don ki party kiba kwah shisha ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid kaba suba. Ki don ki party kiba don shisha ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ki samla, na ka bynta ki longkmie ki longkpa, na ka bynta ki hep ki barit, ki khynnah. Ki don de ki party kiba don shisha kata ka jingkitkhlieh na ka bynta jong ngi lang baroh ki nongshong shnong jong kane ka jylla Meghalaya, khamtam ma ngi ki paradoh parasnam kiba dei ki Khasi kiba shong hangne ha Ri Khasi Jaiñtia. Balei phim ïa ai bha ka jingkyrshan ïa kine ki party kiba don shisha ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew la jong? Balei phi ïa kyrshan pynban ïa ki party na Ri Thor kiba shu shongshit tang ha social media? Dei ban stop ban kyrshan ïa kine ki party Ri Thor kum kane ka Cockroach Janta Party, ka party kaba shu shongshit tang hapoh social media. Ka la leh aïu kane ka Cockroach Janta Party hangne ha Ri Khasi jong ngi? Dei ban bret sha nala ïa kum kane ka jait party. Bret sha nala, bret sha kyndong. Ngim dei ban pynleit jingmut ïa kane ka party. Ngi dei ban ai ka jingkyrshan ïa kano kano ka party Khasi la jong kaba don ïa ka jingkitkhlieh na ka bynta ki khun samla, na ka bynta ki longkmie ki longkpa, na ka bynta ki khyllung ki khynnah. Ngi dei ban ai ka jingkyrshan ïa kano kano ka party na Ri Khasi kaba kwah ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid kaba suba, ka bym don kano kano ka corruption. Hooid, ban rat dyngkhong, ban pynduh jait ïa ka corruption te lah te lah hi, tang ba ban ong ban pynduh jait beit te ka shem jingeh, hynrei lada ka duna ka corruption ka don tang khyndiat khyndiat ka dang kham pher. Hynrei kumba long mynta ha kane ka jingsynshar jong ka sorkar MDA, shibun ki corruption, shibun ki jingleh shiliang. Uba riewspah u la nang riewspah riewspah, uba duk u la nang duk nang duk. Ngam da ju kham ïohi ba kane ka sorkar MDA ka leit ban ïarap ïa kito ki bym ïoh tang u khaw ban siat ruh. Ki don de bapli ki bym don tang ka ïing ka sem ruh. Nga ïohi ïa ka video ha ka channel jong u, Bah JR Storyteller Lyndon. Kum kito ruh ki briew ki dang bun hangne ha jylla Meghalaya jong ngi. Te balei kane ka sorkar MDA ka ai spah ai phew tang ïa kiba riewspah? Ïa kiba riewspah ka ai ki kontrak, ki sub kontrak, ki ïoh ki kam kiba heh ba heh. Ha ki kam office ruh ki ïoh kam ha kine kiba riewspah. Namar balei? Ba ki don jingïadei bad ki officer bad ki minister. Katba kiba duk pat ki nang duk nang duk. Na ka liang jong ngi ki paidbah, na kane ka jylla Meghalaya jong ngi, ngim dei ban pynleit jingmut ïa kine ki party kiba wan na ri thor. Namar phi la ïohi hi ki party kiba wan na ri thor barabor lada ki wan thaw pyrthei hangne ha jylla Meghalaya jong ngi, kim leh katkum ka jingkwah jong ngi ki paidbah. Kim ïadei bad ka jingmut jong ngi ki paidbah. Ta ka daw ki shongshit tang shipor, hynrei tang katto katne ki la pjah noh. Phi la ïohi hi ïa kine ki party ri thor kiba wan thaw pyrthei hangne ha jylla Meghalaya jong ngi, kumno ki leh? Hato ka ïadei ne em bad ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ki paidbah? Te ngi dei ban kyntiew shuwa ïa u jong la jong kein. Klet noh ïa kane ka Cockroach Janata Party. Ïa kane ka Cockroach Janata Party la thaw da u samla pule uba pule ha Boston University ha USA. U dei u nong India hi, u dei u dkhar ri thor. Tangba u leit pule sha Boston University, u pule ha ka subject public relations. U nongthaw jong kane ka Cockroach Janata Party u kyrteng u Abhijit Dipke. Te ma ngi ki paidbah ngim dei ban ïa shongshit khlieh bieit. Ngim dei ban shu shongshit khlieh bieit ïa kine ki party kiba wan na ri thor. Ngi dei ban ap shuwa katto katne snem, hato kane ka party ka leh aïu ïa ka ri India. Lada kane ka party ka shu shongshit tang hapoh social media, kam lah ban thaw pyrthei, kam lah ban pynpaw ïa ki kam. Kumta ngim dei ban pdiang hangne jylla Meghalaya jong ngi. Ngi dei ban ai jingkyrshan shuwa ïa ki party kiba don sha ïa kata ka jingkitkhlieh na ka bynta jong ngi ki samla, na ka bynta ki longkmie ki longkpa, na ka bynta ki khyllung ki khynnah. Ngim dei ban shongshit ïa ka Cockroach Janata Party. Bret ïa ka Cockroach Janata Party ha kyndong, ha nala, ha painkhana. Ngim dei ban pynleit jingmut ïa kum kane ka party. Nga te nga isih ïa ki party kiba wan na ri thor. Ngam da ju kham concentrate. Hooid ki la don ki party kiba wan sha ri thor kum ka Congress, ka BJP. Kine ruh ki lah ne em ban thaw pyrthei hangne ha jylla Meghalaya jong ngi? Peit kai, ha por ba dang sang mih te hooid shongshit bha, mynta pat la pjah hangne jylla Meghalaya jong ngi. Kine ki party ba wan na ri thor phi, kim ïadei jingmut bad ngi ki nong Meghalaya. Kim ïahap bad ka jingkwah ka jong ngi, bad ka jingmut jingpyrkhat jong ngi ki nong Meghalaya, ki Khasi Jaiñtia. Kumta ngi dei ban klet ïa kine ki party ri thor, ngi dei ban kyntiew shuwa ïa u jong la jong. Kyntiew ïa u jong la jong se. Lada phi kyntiew ïa u jong la jong kumba phi kyntiew ïa kine ki party ha ri thor, katno ma ngi kiba nangne ruh ngi lah ban leit thaw pyrthei sha kiwei ki jylla. Ngi dei ban kyntiew, ngi dei ban sarong ïa jong la jong. Pynim ïa ka jong la jong, kyntiew ïa ka jong la jong, sarong ïa ka jong la jong, kyrshan ïa jong la jong. Wat leit kyrshan ïa ki jong kiwei. Namar kiwei kim kyrshan de ïa jong ngi. Ngi dei ban kyntiew shuwa ïa ka jong la jong. Lada ngi la lah ban kyntiew ïa ki jong la jong, kumta kyrmen ba ki jong ngi ruh kin lah ban thaw pyrthei sha kiwei ki jylla. Dei ban leh kumta. Te kane ka dei ka jingpynpaw ka jong nga, namar nga pynpaw ka jingpyrshah ïa ka jingshongshit jong kine ki samla na kane ka jylla Meghalaya jong ngi ïa kane ka Cockroach Janata Party. Kane ka Cockroach Janata Party ki bun tang ki samla kiba shongshit ïa kane. Hynrei ngan shu ong ïa phi, lada khlem kiba la heh la san, lada khlem kiba la rangbah, ka jingmut jingpyrkhat jong ki samla, jong ki khynnah ka dang lyngkot. Kam ler kam ei ei lada khlem ka jingmut rangbah. Lada khlem ki rangbah kiba la shemphang, lada u khynnah u la pule heh kyrdan ma kano kano ruh, ka rukom treikam, ka jingmut jingpyrkhat kaba ïar ka ïapher hapdeng u rangbah uba la ih pura bad u khynnah uba dang shu khih shongshit. Phi dei ban sngewthuh ïa kata kein. Kane ka party ruh ka long kumta hi. Ka party shongshit, ka party jabieng khynnah, kam dei ka party jabieng rangbah. Ki rangbah ki duna kiba kyrshan ïa kane ka Cockroach Janta Party. Te ma ngi ki nong Meghalaya bad samla bad rangbah bad khynnah ruh, to ngin ïa kyrshan beit ïa jong la jong. Kat kiba la lah ban thep vote, kyrshan beit jong la jong. Nai focus, nai pynleit jingmut ïa ka Cockroach Janta Party. Nga tang ïa ka kyrteng ruh nga la isih lypa. Cockroach, ñiangkalaw te phi. Chish, ñiangkalaw, ñiangkalaw pynïoh pang ban ban. Wan rung ha ki khiew ja khiew jingtah, pynïoh pang ban ïa ngi. Shish, kum kato ka jait. Nga ïohi sa kato ka mask lei, shish, mask ñiangkalaw. Nga dei ka ñiangkalaw nga isih bha. Shisien ba wan boi ha pliang jong nga em, wan boi ha u khiew ruh, nga hap ban theh bad ja ruh. Ngam nud shuh ban bam. Isih nga ïa ka ñiangkalaw. Ta ka daw ïa kane ka Cockroach Janta Party ruh nga isih ïap isih im. Nga ïawer ïa phi ki samla na kane ka jylla jong ngi. Dei ban kyntait syndon, dei ban bret ha nala, dei ban bret ha kyndong, dei ban bret ha pynkhana ïa ka Cockroach Janta Party. To ngin ïa kyntiew beit ïa u jong la jong, khnang ba u jong ngi ruh un lah ban thaw pyrthei sha kiwei ki jylla. Te tang katne ki jingkren ki jong nga ha kane ka video. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Ngin sa ïashem biang ha kiwei pat ki video.